Shubor nakashlem jong unong san hima. Samla en lang sawian hababuddian ya kajing ujor ka baulabu na kajing tho. Shaka office jong ka National Commission for Scheduled Tribe. Kabadai ka office banpet tang nakabenta ki riulum persya ya social guru ubelakam ya lade kum upandit. Bad ya YouTuber Raghav Sharma ubelapelat ya ketika video klam dawat benya ya kajingkran ha khat pra tari unaitung arjar arpusan ulet ho baka National Commission for Scheduled Tribe Delhi kala shimkya bala register case yaki. Habe kran bat unong san hima usamla en lang sawian uliet ho ba uklam poi perkhat baka National Commission kan penstat ban register case namar bakat kum kajing kran ha sngi bo jing ujor ulayo kajubab bakan shimpor shu uliet ho ba minta ka National Commission kadang penlong kajing tokit bat umpat yo jing tep kidei ki brio na ke jaka hendai kini ki brio kidi ban yo kajing pen saja uliet ho ro bahadu minta ya ke jahar ke ba ulabu syathanat lum ding jeri menta kidang penong kajing tokit syathanat sadar bat hadu menta yo jubab ai hendai kermen bakan shimkya de sa sisien nakaliang jonga kum ejections ka 3 jonga HOCCC kaniga sni ka pamta nga 1 part ban pinpau pat sikipai ba halor ka kompli ka bangala file sa ka National Human Rights Commission kabren hapo nong ba Delhi mo ni ba ka regional office kabren po Shillong de nga squad pinit ho ngalayo ya ka jipetep na ka National Human Rights or National Commission for Scheduled Tribe na po New Delhi ba ka email ba nakatuka komple ka bangala file min haka minto ka sini haka regional office nakaliang jo ka National Commission kaladap ban register case persya ikani komplain jo nga but la register case o persya ikito ki arngot kita ki arngot ki bri ki ba ngala ujor ring baka FIR haka Lumbin Jeri police station but kani ka squad man persya sipi ba kani ka register kani ka case number ka bala register ring baka National Commission for Scheduled Tribe katkom ki kendon jo prevention of atrocities against ST and SC Act kabang aliyo ya kani ka register case number NCST/DEV -58/1/2025-RO-long but small comment ba skadaya ba nakaliang jo ka National Commission for Scheduled Tribe kala syamkia mardor ngam syamla expect ba ka complain ka jo ngama register case to marmar kumni mar ba haka jingi kren jo nga hak to kusni but officer ba dai pet ka regional office jo ka National Commission hapo nong ba Shillong ang bakan kam support rai tang sisni dia bangala file menen hi ka janmit ngalayo pat ya ka jigpetep nakaliang jo ka commission bala register case hingba pada penisha ya kata ba ya kani ka complain ba la register case hingba kani ka email bat kini ki case number ki bala register hingba ka commission ban ngakwaru ban penisha ni bat penpawro sikipaj ba nakaliang jo ka FIR ka bede pat pag FIR ka bangala budin ka bangala file persya ikti ki arot kata itu social guru bede astrologi bat Raghav Sharma bede content creator ngalawan bat budin hapo kalum di GPS ndrai nakaliang jong kalum di GPS kiong kila pentip ba ya katuka FIR le indus pat sa ka Sadar PS station police station namta ban register case ban register ya kata ka FIR bat pelong ro ya taka jingkit bat kila ongro ba kil sa pharo ya ka copy malar kil sa pha ke soft notice ya nga aga bedai bat ka inquiry ka ba nakaliang jong kipulet kila kondok tengang ngets kamro ba ngets kam ba kumba ka National Commission for Scheduled Tribe kala syamkia mardor halor kani komplain ka bangala ujor halor persya kini ki arut di brio ki bala kenwa ki bala dan ketiban kran bat ban publish ya kata ka jengkran limba kani ka limba ka YouTube ban kenwa ba ki brio meghalia ki tribal jong kami meghalia ki de ki brio ki batang bambrio bat ki ba pinya brio nam ta bende ita kinyam kirkom angge scam ro baka nakaliang ka police department kam ta me ka sokar meghalia kan syamkia mardor ban lek ban register case persya kini ki arngot ban syam ki deklenti dapat nge kat kom ki kendon jokaan Ki don step ai ki dena ai ni ki breu. Hado mentang ampat dan kanu ka jingtep mah namar ba nakaliang ka commission ro kan dap ban register case ya katu ko complaint nakaliang jo ki pulet ro ki ong ba nakaliang jo ka Lumbin Jeri PS ki ong ba kan ka case indus ka Sadar PS na kamtaban pelong ya katu ko ket da hado mentang menang ampat dan kanu ko update drai esi hakini kisi ban sawang kerman skam ba nakaliang jo ko commission ro bat kumjur nakaliang jo ki pulet kin ay nga taka report mah petip yang halor ka address halor ka origin or state of origin jong kini ki arngot ki brio kata social guru bat uni Raghav Sharma ki ba
dei ki bri ki ba ngala ujor ha ka FIR ba kumjuru ha ka complain sa ka National Commission for Scheduled Tribe. Nilai ban budin ba kena kam. Kumbang ngala dap karan ha ki lat patai ku buar mo na do to ka misni sa jan min agas ni 20 ngam shimla song that bat ngam shimla long ban skabjar lo to ka complain reng ni ai budin ro nakalyang commission kala dapat pentip nga le sing sa pek ka steps ka nakalyang jong ka National Commission for Scheduled Tribe kan sale kerman ka baka commission ro kale dag batinge ban kerman bat ka bede par bagai FIR ka bangala file ha limba ka police department mo limba ka sada lundi GPS nasabut din ya kataka FIR ka bakila endorse sa po ka sadar PS ban pitik na bakini ki briu hi ki ba dan khti ban kran bean ban kran ben ban kentho klem kijing shisha kingat ka jing sha pisa ja at kum ki kendon jokan